Te ha kane ka video u paralok jong nga une uba khwai. Te nga shu pynïarap lang ïa u. Peit ka jingitynnad ka jong i khundoh. Te kiba bun hi hangne u paralok jong nga u ïoh ki dei ki khadar suda. Te nga pat nga sngewtynnat ba ngan khwai khaski te nga khwai shatei sharum. Peit kane ka video kaba ar pat ym da clear bha u phong. Te nga shu zoom la ka zoom kumto. Itynnad ba ka dait bha ka doh. Peit kane ka dohkha ruh ka dei kaba la biang hi size. Te une u paralok jong nga, legend. Te kine ki dei ki dohkha kiba la ïoh tang shiteng sngi. Phi ithuh hi da phi peit ïa ka sngi ruh ka dang shit bha. Te kane ka dei kumto ha ki 12 baje, 12 shiteng ei. Te shu kwah pyni ïa phi katno ka doh la ïoh.